Thombor nakaslem jong Nong Hima. Ki jingja halor ka jingsha Thombor uting shop ka Bollywood Saif Ali Khan kila nang pau hakaba unong Thombor uni aktor ubalatip kerteng kum Shariful Islam Shahzad Muhammad Rohila Amin Fakir ubade unong shnong ka Bangladesh ulayat Lyngba nakawa na Dawki Rung sha India kumbah nyobnai minshwa bat ubalapenan kam ya ka Aadhaar card jong unong shnong ka West Bengal banyo SIM card ya thu ka khubor jong ka Indian Express Lyngba ki khubor na ka jing toket jong ki pulit ya uni unong sha keno balai post nam karta lakem na thane jong ka Maharashtra hak step jong ka sngi ublei ka jing sha kem ya u kalong hadian lai sngi ba ularung tu sha ka yeng sa jong Saif Ali Khan ha bandra da ka jing thmu ban lute bat dung da ka wan ya Saif hadu handri usin ki pulit ka Mumbai kilapan pau ba uni urunar ulapan kala kerteng sha ubi joy das hadian ba ularung be an sha India ha ka jing toket ka ba kham banya halor uti unong sha keno kalapan long ya ki pulit banwat e ka jing linti jong uti urunar ka bawalam sha ka jing sha Thombor jong Saif Ali Khan ha ka jing toket lalap ba ka ti ka SIM card ka ba ufakir upnan kam ka dei ka bala register ka kerteng khuku moni Jahangir Sheikh na West Bengal da ka ba pensyong nong rim na kitolong khubor na ki pulit ka Indian Express ka le thu bala suba ba ufakir ulapanan kam ya ka Aadhaar card jong usek banyo ya ka ti ka SIM card le thu ba ulayat keleng ka West Bengal tang ka du ka neta yo bat ula persyang wat ban shna ya ka Aadhaar card ya lade henrei shmnala satya ban le kumta ufakir ulayat hu haki pulit ba ula puli hadu kelas 12 ha Bangladesh bat ulawan sha India ban wat kam wat jang ula kam ba ulayat Lyngba ya ka wa Dawki ka badan ha khaput India bat Bangladesh ha Meghalaya ban yo rung sha India hangni la ong ba ula yo rung da ka kerteng thok jong u kum ubi joy das hadien ba ula sa ka tu kaneta yo ha Bengal ulawan sha Mumbai ban wat kam ufakir ulat mu banjiet ikijaka ba ula ban trei khlam dadan kam yikijing pin shisha Lyngba ki kot kisla ka khubor ke thu ba uwe u kontraktor ba kerteng u Amit Pande ulai rap yu ufakir ban pin yok kam ban pin khut yeng haki hotel haki than thane ban wali hak banikong ufakir ulai thu haki pulit ba ude nong shnong jong ka Kolkata henrei haba pet banya iki call record jong u ki pulit kilalap iki katu kani ki phone call ki bami de ki number ki badena Bangladesh ufakir ulapanan kamru de ki mobile app ban phone shaki bahayeng ha Bangladesh le thu ki pulit nangta ki pulit ki lapha phone ye uwe na ki bahayeng jong u ula phone ya la u handman bat ula ong ye u ban pha ya ka sanat shong school jong u handman jong u ula pha ya ka sanat ha ka mobile phone jong ufakir kani ka sanat kalong ka sakhi ka bas kham ban pin shisha ba ude unong Bangladesh la ong ki pulit halor kani kanong yalam ka Shiv Sena UBT ka Priyanka Chaturvedi kalapan ram halor ka jingyo arung uni urunar Shakari Lyngba ka jila Meghalaya dak babu jingkali halor ka jingbomla u menteri kampo yeng kari India banpet yaki jaka khaput namar bomdan yaki lat jingyada ki babyang haki jaka khaput kumban pun kan mau Saif Ali Khan ulamen saw ka jingya khun bat uti urunar hakti ka diang bat ka rendang jong u ya uni u aktor lapen kit no marmar Shalilavati Hospital ha Mumbai ringkat bat ka wat ka bala sakut haka terpeng jong u hadian ke jingwat ke balai sngi ki pulit kila kem ye u hathani hadian ma kila lap ye u da ke jingarap jong nong trei bela u ble kendo bat u na ka jing siu ya ka bai bam jong u Lyngba ka UPI